Shubor nakaslem jong unongsan hima. Halor ka jing syak takti jong ki khna kan thei bade ki samla khasi ho weu breu ubade utrai jong ka wei kedukan bade ubade ru barjela dang hagini ki khndiat sngi kabla jia khandai lan ha ka bakat kum ka jing kenno la ong bo ne breu ulakta yegini ki khna shaki jaka ki bamdei dani ki binta jong ka met ki bamlong ban kta bad ha ka bedei bad kani ne kalyang kini ki samla kan thei ki lapan jingerap ne ka seng hanyo trap integrated territorial organization Shillong City ha ka ban kalyong president jong ka seng ula shimti ban tokit bad ban wat benya nau ne barjela ya ka jingtip halor ka jingkenno ka bala benrap de kini ki khna samla nakalyang ka hito Shillong City mentaka sengi ka khat khandai tarik no pra arjar arpusau kalalaj ban yekendo ya ka chairperson jong ka women's commission ne ka benta ban ujor halor gini jingle klem akor jong ki barjela persha ya ki kin thai khasi ki bat trailang bat ki haba ya kren bat ginong thok hubor hadin ke jing yekendo bat ka chairperson nakalyang president ka hito Shillong City ula pentim ba nakalyang ka women's commission ru kalakular ban shimkia ya ni ka benta ka babishar banya lada don kam ban ai ka jingpen saja ya ubadan kti haga jo por ne kaliang ka seng hito kala kinturu iki samla khasi khamtam e iki kinthei bakin wan shakman daga balaj ban ut ban nam shaka women's commission tadi kila ban wan shaka sengru lada ki don ki jingjia ki ba sha thombor ne sha le ekhlem akor ne ka benta ban yo iki lat jingyaram iya kan kasi na ito Shillong City ninawan siya ka women's commission right nga yakando i chairperson nga ada discuss lebih itu itu lawan semat berat ada shong meeting bagi chairperson nga ada different ada diskusi na women's commission so lalong willing bagi ne kam kepada benda di kam kepada ban lada dai man ai saja na kanu bahkan idai ban sim mo ya karai tentang kadang ke arah jahat lain ke women's act ni community bagi kerman ru bahwa kani ke commissions ke la man wanra jingkala anda kebun kita nak hai anda kon sama jongi te ngakerpat ru kon sama jongi ba kinwan sikmat radon kumpini ki jingja ki harassment ki lut la wan sikmat la wan direct ka women's commission so ni la wan lingwa jongi te ka rai in session rai na women's commissions but kawai ru na kwa man kerpan ki kasi jongi kamdam keding comments kedong pisia penyatet ka sedang kekun share comments let's say yo kadai sisa ka baca share comments yo iwe a koro bro kumong kumjo ajaran tim support ki ta na mental health ye garang ja kumi kadan gajing susi kadan mah sibun ki baro ba gajing snow leran ke jong itu kena sama nada undon kum kini kena sama nai pan minla penirap ikini kena sama bikin wan smat kini smat kata gajing chale harassment ke joki tengah kerpat inong komen su bagi dai ban da perkat syai yet syai ka ya ka tanrai dai ban komen samur lam tam le se kadan gajing susi ki poi sekanu ka lenti ban raikot kala ka jing mano ban bak le ti uthliet ni ha banang kan man kam ndai than ban su kat payo i su comment slamwer lam tham kata ka bom soi ha ni na ka seng ru ni kan ta jer bat nga kerpan ya ki press su ba kum kita comment dai ban ai no comments tang mutahi please